Ka step na ka liang ka jong nga kum u MLA jong ka Nongpoh constituency, nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ban ïoh ban ïakynduh ïa ki nongshong shnong, khamtam ki khun samla jong ka Them Ri Bhoi ka Nongpoh constituency, kiba la wan ban ïakynduh ban pynsngew halor ka jingïaid lynti kumno ban review lane ban pynkylla ïa ka reservation policy hapoh ka jylla ka jong ngi. Nga sngew burom ïa ki jingai jingmut ki jong ki bad nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa baroh kine ki men ki para, ki para shnong para thaw kiba la wan, kiba sngewkhia halor kane ka mat. Na ka liang ka jong nga kum u MLA, to nga sngewkhia shibun ïa kane, hynrei ka dei ka mat kaba khia bad kaba jylliew. Te hadien ka election jong kane ka snem 2023, hadien ba la thaw ïa ka sorkar, hadien ba ki jingïakren ki la sdang ban ïaid, bad mynta ka don kane ka sur na ki paidbah kaba mih na ka bynta kumno ban review ïa ka reservation policy. Bad kum ka party UDP ruh, kane ka dei kaba don ha ka manifesto jong ka party, ha kaba kum ka party ngi hap ban ïakren, ban ïangam jylliew, ban ïaphylliew jingmut. Kam long ba ngin shu ïaleh khluit ïa kane ka issue. Nga sngew ban appeal ïa ki para nongshong shnong kiba ïeit ki jong ngi, ngi kum ki nongmihkhmat kiba phi phi la jied, ngi don ka jingkitkhlieh, ngi sngewkhia ïa kane ka mat. Ngin ïakren, mynta ngi nang don ha ka lynti ban peit, ban khmih, ban pynwandur, khnang ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta ka Ri Khasi Jaiñtia bad ka jylla hi baroh kawei, khnang ba kan ym ktah ïano ïano. Ngi donkam ïa ka shongsuk ka shongshngaiñ. Nga sngew ban appeal ïa ki nongshong shnong kiba ïeit, ba phin sngewbha ban ai ka jingtreilang, ba phin ïaishah na ka liang ka jong ngi, na ka liang ka party ka jong ngi ruh, ngin shim khia katba lah ban peit ban khmih na ka bynta ka jingmyntoi jong babun balang. Bad nga ai khublei sa shisien ïa kine ki samla, ki longkmie kiba la ïawan, bad ba ngi kitbok kitrwiang ïa ki ruh ba kin nang lah ban ïoh ka met kaba koit kaba khiah, nang trei bha na ka bynta ka dong ka thaiñ, ka ri, ka jaitbynriew ka jong ngi.